Jakublay perlok sa chisin hakanika video ngan pen EV kumno ban pendon kami hakanika atomi mobile kanika deka apps jong kanika atomi ba pila pen pendon kam. Ti hang ngan pen EV ti tarai pila download ya kanika atomi mobile. Pila yo iya kanika yu hang tu kadeka atomi mobile ka kerteng dapi download na kana Play Store. Ti enda pila download pila ban play ka. Ti enda la play ngan pen EV kumno ban pendon kami hakanika apps. Peit kala ban cimpor ban ya itu suki la piduna network peit ke jongar ka suki na mar ting kaslukan wo. Te hang ni la da pimpat login. Hala pimpat login ya kan ni kapen i ya kan ni ka distributor MRP peit kan ni distribute price and PV point value kan ni ka PV ka shop ka stand kum ka point value information will be shown after login hadin ba pila login. Peit kini kitiar hang ni kidei ki ba kini hang ni kidei ki bala long kidei ki da kiset mo pe kum kani nuksa kum kani kadei 8 number pratli kani ru kadon pratli compact toothbrush kadei da ki yu ta kadau kadei 1000 da pilong membar kan tuna te kidei ki quality ki babyang bha kini ki toothpaste kini ki toothbrush ki bala bande hamman laki saken nakaleng perthai menta kadek babyang bat ngala padon kam ta chis nem kadek babyang kim dei kim tu brut ki ba e bha to kum ta mo ka shong pat ha ki breu ki long ki binet babam kwai e ki la ban shoot ki ba kham e entre kan ni am ka byang mana menta itu nam jot kan ki gams jong fi te ki gam mo ki gam jong fi kini ki yu jong fi ki do binet nang ne na side kum tu ka su ka best pa te mentahan pen ifi kum no ban login ya kan ni dal login bat kum no ban le mo ka badon kam nang ni na sai pi haban nang ni kani ka minu hang ni hang tu pi haban le ban login ya ka ID jong fi te press hang tu enda pila press hang tu te pin yo i kan ni ka login hang tu login kan ni hang ni pi press hang tu login te to mentangi login pe kan suki da pi press login pe hadu banda ka yai kan ni ka yu katu yai katu kup tu suki te pi haban yai sha ya katu namar ka slow mo te hang ni pin pendap ya kane ka EDN number jong fi EDN kamun atomi distributor number katu ka number jong fi mar sende register ngala sen ya fi te bat ka password jong fi ka atomi EDN number ka don nyo ne prateli ne menta te hang ni pin pendap ya katu ka password jong fi kai ka bang lada pi type ya kane ka password jong fi da pila de pendap kani pa yu jong fi hang ni pi haban I remember my EDN bahkan keep lani keep login bahkan login be ya fi pim don kamban login si login man kapor na kapor pi tik yang tu mo ti pin mentangan login tapi login hang tu ngan ai ka distribution not wesan like dai not pra kani ka de ka yu jong ka EDN atau mi distributor number jong ta hang ni ngan tai password jong hang ni Tengal adap tayo ka password jong ngamen ta te hang ni ngan aya kan ni ka remember me hang tu ngan tik yang tu remember me but you tu mo pe kum tu piting te nang ta pi hapan press ya kan ni ka login hang tu login okay login to mentangin login anda pila press login pe press sisin te ka e kan slam kan yai kum tu pe kala yai kum tu em enda pila dep kum tu kan sapen kum tu marsin dep register le se pimla ban login tang ba pila hi da pinang enda pila ban login marsin dep register handai enda la dep register menta kasi kum la shai pila ban log download ka apps ko pila ban login pade te pe mentang la login ta ka daw ka pin i hang ni ban log out mo log out kamu ngala login ka ID ta ka daw ka pin i log out te ka setting hang ni pila ban yo i la pi lek biang na kan ni ka setting jong ka hang tu lek biang na ka tu ka yu press hang tu pi yo i kan ni ka menta ka sngi kan ni ka hang ni ka PV kan pen i ka total PV jong fi left and right kan pen i hang tu mo kan pen i da pi yu te tongin pe ya kan ni ka setting kan ni ka dei menta da ka i da ka pareng mo kan ni ka pareng te da pi lek na kan ni ka setting ka don hang ni pe kan ni ka setting hang tu ka don la da pi dang join thamai te ngin press ka tu ka setting hang tu press na klik te hang ni pinyo i pila ban jet naka home ne naka shop ne naka nu kanu kan play marsen play kan pni ka app jong fi haka shop ne ka home ne hang nu lar pibu ka home kan play be haka home ka pni be te auto login on pila ban on ka tu ka auto login jong fi nang ta hang ni pi jet ke ka region ka region pe hang ni ka region ka dei
nga India ngajit ka India te kamut ladang apit ya kini mental ladang ngajit ke India barok ki India ki region barok kitar badon India badon te ladang ipit ya mental barok ki dona India lada pi jit ya kanika region pi pres hakan nika khnam pi pres hakan nika khnam hang ne pi yo i kani hang tu pres hang tu pin yo i kini kiri bala launch ya kanika atomi Korea Taiwan USA Singapore Philippines Malaysia Japan Mexico kum ter jet ka wina kini ki region la ne ka ri Korea pe ngin pe ya ka Korea mo pe mentangi pe ya ka Korea tok okay dapi pres kum tu okay kan saja anak kum tu ndala pres biang kum tu kan sami da ka ketin Korea pat hang ni te pe mentangin pe ya ka pe kitiar baro ki badon ha Korea kan pen ihang ni ka apso very ka best magani ka apso ngani ka atomi namar pa ka pen iya ka tukur kom pe yang ni baro kitar badon ha South Korea kan sa pen imo te pi kini kitiar pini alun adong sadong gini ha South Korea namar kala sedang nakong na South Korea te PTB karibas ang nakong te yuhi te kan mi shiboni kitiar kitar pe ki masru ki don nang ta ki iri ki jibuna ki don ap kan sa yu mo kan sa yu te phila ban jet kum tu ki region keleng ro te dapim kan mau ban yai ban yu lej biang nang tu kumba pen inang ni nakani ka minu dala dep nang tu yang ni tekan pen ida English lej na ka tu ka setting phila ban jet biang ka India tekan sa pen i te pe kini ki pe hapo South Korea pe kila download kini pe ki download kini ki pe ha South Korea ki download ki jain ki ke euro kan sa wan pe kini ki jingbam yo hado san spa sa khandai tili ki tirang tu ki badon ha kani ka apps kan ni tang ha kani ka apps pe pila ban yo kini kitiar pe chapo pe gitu shibun kitiar pin sayo na kanika atomi na keleng kiri la ka jong kiri kidon la ka jong ga yu na mar pitip kanika atomi ka kashim ya ki raw materials yani la ki planki kan bat la ni ginu nu badun kaman sinana ka banta kanika ri sumudur kari kum kari India ka paunam ki dawai te la dadon kinu ki jingdi ki badon kam ki ba paunam ba ka South Korea ka le research ka ya gitu nang ta ka penmi ha ka wanra po ka atomi la dadon na yu na po Canada sumudur ka umpniang ka ba paunam ba ka atomi ka wanra ya ka tu ka bu ha ka atomi ka le research na rom jong ka pen yu ka long ka le research ki research center jong ka ki scientist jong ka hi ti kumta ki la ban le research ban wanra ya ka hakeleng pertai ban penyo ya ki bru ban thet ya ka mo ya kini kitiar ki ba paunam haman la kiri kata ka de ka jing tubujong ka de global ka ong global sourcing global sales mo kumta te kum tu pe phila ban yo sibon phila ban sa sibon kitiar kanim dei tang kini ki don ru pe ki jain ki le bat ki wei sibon ha kini da pilek nang tu nani da pilek nang ni nakani ne nakatu ne da pipres ang tu kahimuhim phila ban yo la ka jong kitir da pipres ki jingbam ki food hang ni ki jingbam hang tu kitu phila ban ki jain te phila i pe ki jingbam da pipres akan ni ka jingbam hang tu kan sapni ka jingbam badon hang ni ha South Korea kum ta ka jingbam ki coffee ki baki de nang ta pe kum kini potato ramen bat kini barok kini ki jingbam te pinsa ngi kani sin mangil adon na kani ka South Korea kapo kani ka atomi baro pe kum kini rudon te ki tu kido nang ta kini ki euro ki don ki Maggi te shibun ki wei pinsa yo na kani ka rito mentangin na pe ya ki wei pat kiri ka region te ngin choose menta min choose ka pa hapo US ini Singapore ne tongin pe ya Singapore okay in press biang kum tu ngi ya biang ngi play biang te pinyo i kum tu pe hapo Singapore pe i kila pin i kini ki shopping pe pila ban je de kini ki beauty personal care home food pe kum tu ngan pelivi te kum hapo Singapore apple crispy chips pe kini ka atomi soya chekmal atomi organic pe pila ban yu kum tu pe chibun haim kitiar bam kitiar di na kani ka atomi ru te pin sayo ha India ru kan sawan pimdon kaman kuslai ha India ru kin sawan nang ta more na ni home ngi press ka home ani ka home banakli nang ne te ka home ki tierra ka home pinyo te kala pen ihang ne baro pila pen ipet ki home long be pi den kam hajing ko sabon
nang ta ka kini ki kini ki dish detergent kini ki scrubber kini pila ban thet mo kharsan dollar ka di lai khundai lor ka chongla kiri kiri te kalong ki biang hi ki quality ngi bala dep thet personal care ki beauty care te ki kan thei ki don ki beauty care mo ki kwa ban thet pe hangne ni ra ki pisan yu be pe chibona pila ban yo om dei tang ni ka to mi kan pen mi chibon ki ter te ra pi pe ka India ro lek kum ju hi tharai pin sa pe ka India te pi le ka region India te pe la phim lap ka India press ka to pe New Zealand Turkey te baro ha India ro pin sa yo hi ter kitar te hang ni pila i hai India pe ndala long distributor ka kador jong ka poi tang pras pa arpun ru kan ni de ki set mo ji ki toothpaste toothbrush kini ki quality bala long antibacteria but kini te ki health ki beauty long dang duna ha India na mar kadang kadang sedang handai suki kan sawandra te ki jingbam ki personal care de kini ki skin care ki de babiang sudah te personal care ki beauty care ke babiang da pila ban thet une mohim jong kani ka atomi ru babes ma une mohim te ki pej kini pila ban thet ka we na kini dala dep join pej ban yo chi peu hajar poin kumbang ala ong ya fi pej da pi thet chi peu hajar poin pi thet tang da pi thet chi peu hajar poin pi don kaman thet tang ka we na kini pej kani khat lai hajar san spa poin te da pi thet da pi pelut tang ar hajar pras pa san peu ru ar hajar tam ni kani ru ar hajar pras pa pi thet tang ka we da tu dan ni pi thet ya kini la da pim la pi thet khendiet te shwa ban thet ki down lan jong pi ban yo hi chi peu hajar poin te ka bhai ba pin thet pi lut pe kum kani da pi thet tang khat lai spa pe hapo khat san spa pi la yo khandai hajar new spa kani ro da pi thet tang ka we na kini kani ki de ki ba bes ba pin thet akasin ka baning kong kani khat lai spa hapo khat san spa pi pedon kam kani hi nga ong fi ban thet pe te hang tu ba pin thet ba pin yo ban yumo ba pin dap chi peu hajar poin kani stang khandai hajar new spa te pi pelut tang hapo khat san spa pe te ngaro ngapor pangajoy ko ngathet de kini kani ngathet chi set kani ro ngathet da pi thet tang ka we ro biang hi te kum tu te tang ka tu hi be kani ka de ka tir ba bes ba pin thet no pi lut hapo khat san spa pin yo nyo ha ja khandai hajar poin kani ba biang mas ma bang ma kani ro ngala dap thet te kum tu hi pan pendon kame kini ka apps te da pi ad kum nu ban order tier kum nu kan tu ngan sapen EFI te bat ngan sabatai fi step by step him don kaman kus lai mo da pi ka plan gale ka basuk pi chu join chwa ki perlok jong fi free menta kat ba phila nang tu pen he ka tim jong fi te kublai shibon menta dengan sange kan ni ka video ka pe ki t-shirt ru ki don phila ban order mo ki ID ru phila ban print ban yu da philek nang ni ka ngan pen EFI shu shakini ki yu mo chani sha try track my order te shopping history begitu te kani ki track my order te kani ka purchase my reviews kumtu kan pen I te hang ni da philek nang ni na kani ka minu video iya kan ni nang phi ka general commission jong hang tu ka group purchase kumtu lineage ki hang ni pin pe ki downline jong fi lineage fi press hang tu pin yo I lineage ki downline jong fi da pi press kumtu press hang tu lineage pin sa yo I hang ni manage my distributor pi aban press kani manage my distributor hang ni pin yo I baro hang tu hi da ka pe kumtu ka tu ngala long agent ka tu ka peni left and right jong fi te pi kwa ban hadu kan no level pi kwa ban page jet new pra level pi la ban page kumtu manage my distributor ka peni pe kumtu ka peni highest sales pi la ban yu te nang ta pade ki tenang ta pada pila ban pe kan ni ka general commission jangan pe kan ni ka general commission pi press hang tu general commission jok fi pe pinom yo ko general commission hadu ba pin dat tiar ba pin yo ka general commission no pe kum ni nga ndangala don lai lak PV hang tu te ka commission jong aku bang ofi ka dei lah jar kan dai span ru pusau chisin yo ndala don ki ba point PV mo ki PV jonga na left na right kum tu ndala don ki PV jonga lai lak na left lai na right pin yo be la duna sahajar bej man kapor te nangta pila ban press 1 month hang ni pila ban press 1 month cumudur dar pi I 1 month nangta press search hang tu te dar pi I 15 days ru press hang tu 15 days te nangta press biang haka search kum tu pe ngan I 1 month tengah press search
te long si benai mo menta ka si kan sawat si benai pe auto enda pila press sange suki kan han yai kan mo mdere marsin press marsin wan namar ka long kani kadang pertai ke pedon kam te kalong kanu ka absol kas dan pori ke don kami ke internet pe yang ne pi ngala yo ka commission biang hang ni te ngala yo ka tu commission ngala dap ya kan ni lailak na left lailak na right te kala atam palat mo kala atam te enda ngala dap lailak na like ka kelaji ro biang kan ni kadai ka penjong ki tim jonga kala kelaji ro biang long namar ngan yo commission te kan sedang biang pe kan ni kala sedang biang kan ni na right side minta kadang jiro te kan ni na ladon la hajar san spa point ki batit tiar te pe ibe ibri la pan te chipe hajar ar pe hajar point teng teng marwe dong tit san pe hajar chilak point te kam ba pin yo lailak la pi tre sito makani kam la pi bole ki tim de mut pi don chis pa ar pa san spa ngut ki bru la ki titang khatsan na left khatsan ngut na right ki tit ro chis pe hajar point ro kamut phila kamai te kam dei re ka ba ban tre ka ni ka atomi te kumtu te pe pi yo ise try hang ni ru men chwa kani ka you ha po kani pe to kumtu kala record ka commission jungang tu te pio i ketu te haus ngi ba ar kan sen kan transfer ya ka pisa te ka commission mastership hang tu ka pen i te my group my atomi da village hang ni na try my atomi kani bana try kani ka my atomi da village nang ni ka my atomi pe kani my atomi nang ni na try da pi press hang tu kan pen i hang ni te kinu kisngi ba pidon hang ba pi tiar ki tim jong fi kan pen i hang tu kani jimut ko general commission nda pila don tim left right ki ba tiar ka pen i general commission kum tu te menta ka dei santarik te kamut hang ni ngayo commission nang tu pe kala pen i ka commission record hang tu te ka pen i my purchase record ka tu ka my commission record pe ngepe ka my commission record pila ban pe 15 days 1 week 1 month hadu kani kadu hadu kat ar benai te nong kini ngau klem patri bahar kani te long kumtahi mensuala nang kani ka la chips ne mentang klem tri ngadang mut ngatri ki company tang banga kani ka biang mata ka daw ngaban tri mentang ngaban bilya kiti mentamo don kitu bala join ru kim titia te kala cha ter minute ka id jongki te ngala rap punya ki kim sutu reta ka daw hanrei nga klem patai plan ya kini ta ka daw ka kudum tu my purchase group sumudur my purchase group da press hang tu ka commission kan sapen ihi tu la da in yu ngan sapen ihi ngan sapen ipet pi ka bikasngi dala don ki commission ma banwan kan sawan ka commission junga la saw hajar kan ni dengan sapen ihi te hang ni pila ban press kum tu da press hakane ka bakhan riu nang ta I search da press hang tu first to 15 nang ta press search kumta ndala da press kum tu kan sapen i te baro kiwe ngan sapen i pet fi ka por step by step bat phila ru ban long curious phila ban le hi kin nan api kiwe ban batai fi le kumta le hang tu pe buat hi dala de ka ai hang ni ka den no belong curious be curious ka ai ka don hang ni ka ai ka ni kumta pi de ban fi long curious kin ban ba pin job tapi long curious te phi ban abai na kiti bi pi lagi lidar bi ban batai fi e to z te kam toy re ba pin tre company ro ano fi long gumla re ban long lidar kumta ngayo i kitu hi balong lidar rem ki le hi ki persang hi ban le kat bamon kat bala ki teng ki long ki tre sitom mo te kumta ki tre sitom hi ki batai plan hi ki le kumta kita hi ki ban sa job sukis ki akan network te tapi singap tang na ki team na ki lidar ban batai fi ban le sar kumno ban download sar kumno ban page downline sar kumno page baro kini ka syong hafi wat kan wan ka lada ki don hakane ka dak sumudur simple ka general commission nga ong ka ikani nga press hang tu lani ting ka ka lineage kumno tu nga press hang tu kumta ka shopping kumno nga press keleng kumtu teng kanom jai refi te pulong kumta kan pe kani ka my purchase group code kumno tu nga press hang tu nga search kumtu kani ka announcement na dang pi press hang tu ka iba don hang tu kolong nga kwa ban learn kamta kan pi de ban learn re pi play ka apsi ong sar kon le kumno kumplay kumni kani le kumno sar pinlen kumno humto tang kabiro sar ngam nang su le kumno hang ni ngal apply ka apps ngan le kumno peking you can press hang tu press di tik hang tu tok
press ang to ka don hang ni kan le ka don ayu hang ni ka don ka batai ayu hang ni kumta gen piloi ban long curious kanang ba pinla te re baju up ya ki mo te tangkum tahi batai fi kubun ban long curious re ngam ti pre bun na bar ki ngayo ibu baterai company nong be kumta sar le kum no ngala apli ka apps le kum no wat ken ban ting tip ken wan apps wan na youtube wat paro download mo te ngam ong ba pim don kaman batai ban keli hen re sa long hap long curious kumta ken mo te kublai shi bun na bantai jong fi tu bala join te pe ki downline jong fi ki tim jong fi rula donang tu dengan sapen i fi kum ban check ki kumba fi ban check downline kan ni hang ni na lineage ang ni te tapi late naka website naka chrome ro ka biang ni naka chrome naka website mo ban check ki downline jong fi ro ka biang ban login nang tu ro kum tu pe naka chrome kan pen ev naka ni ka chrome tapi play ni ka chrome atomi.com/in hang ni te ngan sa pen ev kum tu hang ni ka chrome da pilih na ka chrome page log out chuanang tu ngan log out ngan pen ev kum nu ban login na ka website da pilih atomi.com/in nang ni na klik page pi type atomi.com/in kan ni hang ni bala pa hang ni da pilih yang tu kan ni ka de website da pilih nang tu type be kum tu te kan sa pen ev kum ni kan ban hang ni te hang ni pi login ke hang ni login da pi press hang tu login te hang ni pi haban aya ka tu ka ADN number jong fi page anda pi lab ay ka login nung bar fi automatic la login kum tu page na login kum tu te pi laban page my office page ka tu ka right pi left pi hang ni pi yo i ka lineage ki downline jong pi press hang tu pin sa yo i ki downline jong fi mo sa press hang tu pin sa yo i downline kan ni ka de ka atau identity atomi identity card jong fi kan sa pi laban print ba pin yo kan ni ka ID card mo page Kanika deka motu jong kanika atomi cherish the spirit, create the vision, follow the faith, self in humility. Te kato. Te download image page ngala download page in page kumno download ka image page kumto. Te ngala ban press ngala ban share download tu. Te tangkum tu hi ban download ya kini ki apps ki jujung atomi te kublai shibun na kabanta jong ko por jong fi sing ba subscribe like ban share kini video chaki tim jong fi kumnu ban pendon kami au new apps jong kani ka atomi te kublai shibun te ki bala tre shitom mo ki bala tu ba tre shitom sing bahaya invite ki perlok jong fi free ban join tang ba mano fi pia ki do ki leader ki bala don lada pio i pila don tim na pa am persyang ban thet kum tu banga ong ka tu ba meni ka de kendai hajar news pa long pi hapan pendap 10,000 pun tang hapo karsan spa pila yo 10,000 pun mo te pin sayu te tang tai pin sala ban rekan record ya ka commission yo fi kataru tang hakasin ka baning kung pin lut karsan spa tamai ban thet ka tier hadin nang tu pila ban thet spa lai spa sin kan hakanu ko por ba pimon kam khang ya fi ka atomi mo te tang katai pi de ban bu ya kan ka atomi nang tapin sa record ka commission pimon kam kus laila don kitim yung pinalep na right kan pen ihi ki pen yung left and right te kan pin sedang anda pila sedang ban don kila left right kan record ka commission yo fi anda kala adap kan sa send ni ka account jong fi direct kan sa pen ihi fi par hagabe ka video kumru ban ade ka account jong fi te tangkum tai kublai shibun ngakwa banong shibun ki itang baka video kala jrong palat kublai shibun